Hi paralok baroh, te mynta hangne ngi don ha ka shnong Marjang, ba ngi don ha ka channel jong ka Ban Ïoh Bai Khaw. Te nga sngewbha ban kyrpad ïa phi baroh ki paralok ba phin ïa kyrshan, ba phin like bad subscribe bad share lang ïa kane ka channel jong ngi. Khublei shibun. Por kata kata ïa te tait. Rusier na sngi rat rusier. Thiah bha tang, thiah kyrwang ne wa. Rakhe noh. Kam kata ja. Rakhe sulteng noh. Bynda sem da wa sinan ka bes ait ni kata. Thuh sa ki kseh slun sa ka deiñ, chen khun cha, dei khun cha. Ka bait bait kseh o ngai hat nu cha. O ka ne hat nen. La thiah mit, la shu buh rumai ka bait. Bait shu buh kseh, na kam khie thar cha ki bi ka tai war no khala. Ui. Khie hat jimi kseh. Ai, ku duk cha de khun proj was de en rat. Ai, ni stret uwe. Ana kam kane cha de. Ni bong sa ïap cha de. Ana kam kane cha de. Ani tu ki sohsat chit hen ki en u lam khit bun sohsat. Ka duk jynjar kane chu bam bu sohsat ah. Ne tu thiah thar tang cha. Khie noh re. Tu na ri tu cha de. Oi rap. Rap. Khie noh re bla bunga i wan ba nyurim nin mit. I wan sa por 12 khlai baje tu nga yang khie la mi thiah thar tang. Khie noh mi. Mi une cha de ani khaw la khata snge. Tip ïoh mi une cha kha por go ïoh tamar bhar kha por phyrne wale mi mo. Ana de kyrsu diang lam bu kana khnap ngan chu kyrsu. Na rit chu da. Ong ma khie noh chu khie thar. Khie noh mi. Wa ne u ñiang ïoh anu kane ka. Kane kup. Kane milam pui la ka sni hur song kane. Khie noh mi. Wait up. Uni, kong thiah une cha de. Ka ut bune ka sej ah. Ma khie noh mi, ma pei ki khmat. Ami ngan chuit ti baje de khmat. Khie noh mi. Khie. Khie noh mi. Ne, pa, ta fiar bada rure. Ane, bada ïang mriu re. No. Ka pun ïa ri min da phngor ka baje ka lar la ka no ka chwa stem tur stem ai nan ka lang ka oi kane ka snge. Ka pa nga la khie la ne. Pyrthen bada ïang mriu re nang. Stang ai churap stop ha. To, to, pa. Jrem. Di, kai mit ne mit, di bad thlei te um. I wan hane ha kamra suding, kamra cher me. Chu en thiah sa hati me. Ka cha ko ila. Kata chu doi khun cha, sla cha le chini u en re. Te kong dung kane te en ka khon rang ba kane nu khun di benlaw di benlaw rat. Ap ngai nga kpa. I dong la chu su chu bat ha. Ki khong dong la su chu bat ha ki sni khmat bro slop nang ru nu nu de. Style khun kyrteng la kyrteng ïoh pha bakla la rap. Bla. Chong ne. To, to. Te ki men pynlai nang thik te kane ka dur. Pynlai le bunga. Pynlai mi jiri, chale ma nyan. La chaw nan re, chini nan re. Khaw chet ka taw nan re. Me te mi chu kai prang, mi chu kai krip. Khunu ïoh mi na ban larat. Par chep dang. Khi thiah chep. Khmat dang smut smat lem ne. Ti mat lem ne. Mi chu tip bu mi nga khela du siap daru re nga sa phnyaw mar bu nga slu dei ma kan phut. An di thang re mi. Khun di thang mi di thor re. Nga chu kan phut eh, ka kpile mi sa phnyaw la bro chi khmut chi khman. Eh, me cha de. To pa ngan sa ngeit noh u ong. He. Mar da ngeit re wa. He, la tynmen katne katne. To, khñiat re chong jan ngat de wa me da sap nang rukom khñiat. Mjir da di chong leng leng leng. To me da kohnguh noh da lane i sngi. To, to pa. Ta rap me shu en ngang tynle lan kumne ha ïung shu nang di lai kubit sa kubit kumne ta min da tip re kynta ka skur. Me. Oh no. Sa dih skur noh. Da dih pule da dih len chuk noh ne ka jailieh chim nang ka la shu jan moi de halor baroh da pynrung na te hapoh khnang u tip ïa ka rur ka aiñ la step la sta la moi ki por ki sngi. Ha me. Me. Ta tip pule ngu sper khun ïa ki slang khun ïa ki mut me da tip ngu sper la step. Me sngir la step ka i lar sa kata ka juk thymmai ka juk samcharak. O ka juk pachon. Me da tip ïa ki rur ki aiñ la step kumne me trim de me. To pa to ngan sa ti ta bu ong phi. Ta ka skur ka dei chnong lano te pa. Ngan tip bare. Da nga wan da pyrtip bha re me ta ka skur. Kan dir me khon kata ka chnong ta ka skur te nga wan da tip bha re me ta ka skur ma ta di thut de ha te ha. Chika di bukhu, chika di waj, ïa te Rambrai me chem tharai. To pa, chang berchang thot bunga. Chem ah, namar ka de te jaka bu di, ki de suk phlang de wa, skur. Te ma jait di thot da chem sa, wan e thot ngan sa, ai ma bai kot, ki bai khulom, ki bai let, bai robar. Eh, to, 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 pa, to, to. Ta da di skur ki chore ya pa. Nan ha ïung ha sem, ïa nga. Nan bu chok phe. Te da nan buti ba nga man chwa te ki da jait pynang pynstad te ki pduk ki ka wot ine ki bla long saw hor saw hai nan ki blang ka a. I pa ta bu nga sa di chlan ayu ne ani si chapti tong cha dok cha chok cha dat te. Ma di la ka di me kin pduk me. Me tat tip de ngai khun ïa ki Ktien Sohra halem me tat kamar de ngai khun ha ïoh Rambrai. Manda tip re bu nga. Ktien Sohra nga tip man. Ktien Phareng wa nga tip man. Ktien Doli wa nga tip man. Adi tau khon rap ba ik nga. Ta me tip ba kren phuret. Ai pa bu nga dap re, bu nga ktien ayu la bej. Ta te me nga da sngi hun de jrot haduh kane rba de me. Ta khon me da trim lem ta me da tip la lem ta. Ktien Phareng da ong nga ïeit ïa phi pa ong lem nun me. Da ong nga ïeit ïa phi pa. Ong I love you too baby. Tui. Ta me da trim se. Ani khon nga jait da kha ma ïa por phyrne bne te. Da phyrne bha tur ma ïa sap nang la kata ka. Start me mo. Da ong chet jan bu nga. Tre re bu phe pa ong lem nun me Phareng. He was absent pa, I do bu nga. Ta Ka lem lem ta. Mynta khor tang te. Ïa me chu pha ïing no bu tu MDC a me trim kane kane. Biang, da ïoh re ngan dih chwa da ka skur. Ta te me da mut thmu dih lem ta te smada duk smada mynlung kumne wa. Ban ser nga hap dih thut kyrbi te me. Hap dih barung i kro, hap dih par i kro, thut kyrbi ka mai rem ka sni kyrbi te me ma ïoh bai skur skur. To, ta pang sa dih noh, ta skur, te phi la kit khia kata kata te, ban serei, nga hap dih noh. To, ta, dih khreh dih khrum noh to, nga bro ngan dih thut jaka pla noh. A phi, buh noh te plan, lam bu nga ngan dih ta skur. Phuh te ha, kyndong te ka long pthi, ka long pthi ra. Oh, kane pa, ka pla, chema. Dih noh bu nga ho. Ka nang biang ne pla, pa. Da. To, kane man ka pla. Ka dang style me kane ka dang ïa khit men tim chim tayo. Te sa da leh tip bru leh tip snge hu me. Da sngap hai babu rukom bu ïa thar rukom hikai me tat kamar ïa Rambrai pura dih Rambrai hu me. To to pa, bye bye nga dih noh nga dih noh da skur dih thon noh. Ha. To to. Ni thait la wan ka pla, nalor ka pla kan la. Ni thait la wan ka pla, nalor sa ba ite du dang skat. Ni chu Te wan slem cha ri, ri ter smat ter step ka cha ron i kang te. Oh no! Ka diang aru deng satar le sphang. Oh, beriang star. Ang yung ah. Oh. Sar mo. Sokmen ah. Sokmen da kon ah, tre anu ja step kum ja ba sar e ta wan re. Le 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 chong le le. Chong le. Da kon nga ding hanu de. Ti bre ya di ko nga kla hanu wa. Pnar ko. Hikai skur mo, nga rum pha di skur ya kon. Hikai masa pha. To. Ta phi long step long thar ah. Long thar. Ta phi chu chong asum ne lok rat. Nei, ong le yu rat lok ya di rat lok kawan asu ha arnap arsdak. Ni, thak nang sta, chu duan noh ka la, pa chut cha la, te chut cha ri, te asa da chat nang la te. Pan. Ni, pa, phi an ha ïung ah? No? An ha ïung. Ani, kon i wan ha ïung ah, sun nang mut. Adu step i wan sun cha hot ai kang de. Ai wan ha ïung la mo. Ni nga di perkper ne pa nga sa di hanu si sa ihut li hun ta ta ki kang. Ni nga bo no chok wa che pa ka. Be than na phi chet cha la. Ni ngan shu buh diang na pla ni. Be that nang kata. Ni chong diang. E pa phi en hati mai lam um lem ya nga chi pela to. Adi tre la step step te di kan jok nga ta dari bun nga di thut le sa. Hau. Pa nga pat dep re mynnin jan mit nim nen ka kper te nga sa sna di pyndep mynta step ne nga lap ïoh kan jok re phi. Oh, to to le ïoh re da le ta de. Kon phi chu smat pat nong tre le ne. Sna ka men phi be sma kan pat la ma. Pyrchan di skur noh ah. Da kyrtang phi wa biang la da di skur de. Biang di khir kpe de la ne man de. Ma di skur noh se ta tip noh ya tho. Chithi step ar ki pyrsa. To pa ngan ngeit ja ka ayu yu bu phi phi da ong la man te ngan ngeit beit ja phi. Ka jup mane de jup pachon de dan. Mai tip ong ya. Sper kyrteng da bai pai stom beit he la mane de. Mar ta tip ne ka low BP ne ka full BP ne ha bu stom mang la mane de. Ta pa nang kata ka skur di thut hanu ka endan hanu pet da tip baharin ne pet Benare. Ta di thut hanu kon skur en de ki ïoh ki hat a tharai. Ka en ha ïoh apa ka skur. Ong sa ïa thut no sa ïa kla ki wi bru cham a tharai ta skur te. To pa ngan ngeit beit ïa ka ayu bu phi ong phi to wa. Nga sinen da dia ta ka skur ka en da ki dak mynher ling ling ling. Phi mai tip de phi mai dang na arit de ïa la ten man la sa tip la hanu ne. Ka jup ïim chwa nan chu im da ki chri ai ki tngaw sa tip hanu. Ta ke ma de ma sa da kai tip bru tip lei tip snep hau. To pa nga tip ïa kata bu phi ong phi dem tang sa da kai de sam bru sam snep man. Skur. Ngai ba dei la anai. Kan ba jela kan re. Dei. He ni skur phi rung ne. Oh, ta hai ta hai rung noh. Ya. Sar sudah sentang talang iri talang. Ene u sta thaji di wan nong kola. Slem eta swa. Slem. Good morning, sir. Me. Mano kumno khlem wish re. Sa kan hano sar nga ta ka wish kumno kumno. Nonghikai skur dei ban da ïing ong good morning sir. Ta nga da ïing kata nang long sar. Man to ïing. Good morning sir. Cham. Ta phi ta lai ngut ri skur en rat man dang eh. Te pre sar ta di main tharai. Lam ki kot. Eh, lam sar. Te thuh ka teng phi. Ïa nga te ki chait ong kong Janai. Kong Janai. Me. Dim lai. Me. Me kumno khlem da ïing, da ïing. Nga kyrteng Rop. Pule kane. Ne kumut ke o kumut Kurkure. Khri chang na. Ke o ko. Ke o ko. Babu. Bi apa? Nga lem no rong la rong ah babu. Tuta. Nga babu. Rong la rong ah lem no. I thar tang kata la rong skur. Ngan shet lom mynta long te babu. Nchire. Tapan. Kren. Oh no. Kren ktien Dohlieh. La ban rong Dohlieh. Ktien Dohlieh. Ka dei phareng me. Oh, hap da pan ktien phareng. Ktien phareng ne ong la ban rong sar. To ta ngan ong la ban rong sar. Ayo. Teng nga sar. Bung. Chong. Ke a. Jara. Ke a kena jara. Ta sper bha. Eh, sar. Ke a cha. Tane sar jara na. Oh, jara me bung. Ïarap ïa ka riew sar. Kynnoh na. Kynnoh hano? A i. Kynnoh. Charlie. Dang sdang. Pule dang sdang kiti ki dang. Oh no. Ah. Pule dang sdang. Nga pha pule dang sdang phi ap thah chwa ngi nang ko sar kiti dak dang thon nongkong bak yu te. Ke. Ne o. Ta tu ïa khmat. Ne pi. Ne a. Neu a, neu i, neu che, neu a. Oh. Ke. O. Ka khoh. Na. Bi. A. U kba. Pule lot jelas dang. Pule phoiñ asar. Pule phoiñ. Koi te ha khmat te nga dep la ko te haning. Pule sa ne teban. Te teban. A I. Ali. Che A. Tre nong kha. Tigine den da. Oh no. Thu diang sik. Mut pynduh bupti asar. Ta pynduh re, kot la re. Sakri re na pynduh bupti. Diang. Rap. Ni, ni, ni. Ta sek te te sa. Ïap re. Da ïap ro sa lio. Atis, atis. Tu dim lai. Sa ïa cham tu tu sek. Diang wot. Tu. Ada. Ada. To, chong noh. Ngi baroh ne. Ke o. Ko. Som sa. Pi. A. Pa. Oi. Ngi chuan ne. Ke o. Ko. Pi a pa. A i ai. Che a cha. Oi. Ke o ko. Maya. Hai. Oi, salah. Mera sngap rumus, tang ap skur sendon. Sngap sar. Sar, sngap. Ladu mene wa. Sngap, te man. Pa. Sar ap chwa, na klan duma chwa. Skur klan duma. Mar na sar doi duma skur. Sngap skur de ri mendoi duma. Terang ada ha yung mut arpa malah khat khat banga sang doi duma ta ha skur kwah duma ne. Ta de me be skur ro. Oh no. Doi duma. Yang be skur sar. Ha be skur na rit man doi duma. Be skur sar. Ha be cha re doi duma na rit skur. Be nya be ka skur sar. Dang be triang ati la phi be skur be nya da be skur tu be nga chong ne man. A i ai. Ayu. A ja. Oh ai ja yang asar. Oh no. Cha re pa ayu. Ai, kong, alam te yut to nga sle lam nga bro, nga pule style te. Ngap chwa ne. To, but chwa nga bro, ne. Ke o. Nga bun kse, bun kse nga. P A. Sle kse chwa ne skur. A I. Kse was da bun. K A. Oi, bung. Sar ki mo ki kse nga sle kse, dai ka khli. Jir ki kse. Pa ka kot nga. Sngap beri stang pha ing beri snge. Ta. Ai, saya aja yuk. Ani, kai nyok rat nen er kine de. Ume sle sa me. Hap. Penwai no, hap por wa de rat. Rekod la jong. Na, sle me. He, duan chwa step sa ila mai step. Na mai man ya lam skor ri. Lalu mene kot para sir kot hano. Ka kot ka hap la khrum ben sar. Kane chi ka meng ka kot rem. Wan khreh, mending te thok. Wan khreh. Ka biang asar ne kot nga kot rem chi ka meng. Ka sa man kane. Sung thodang phi sar shi pynchong thlu thlu. Te phi da thok dak ka ba nang phi te tu pe wa ka ba te pynchong ne wi. Pynchong ne wi ka mut. Mai ya lain bha ne nga de phi ne blak but blak but phi lem te. Man re. Te ka mei nga ong ka online da ku ne la China ne ka kot. Chu thok pynchong are thlu. Thok. Ka mei ya lis bu phen ne sar ta ka kupi na sa thit ka mei wi thit bri thit kot. Sa thit na kane. Ta hu sar ma chu lam thok ne phe kane. Thit na kane. Ma bre no te man re. Dang kynrau se sar lam thok thit phe. Diang, te. Sa pyndu la ya. La yu nga. Ai, no, ai, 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 lo re. Lo, go.